Ki program ïalehkai mynta ka sngi ha ka por 6:30 ka jingïalehkai dei hapdeng ka Poland bad ka Netherlands. Kane ka jingïalehkai kaba kawei na ki paralok ba kin peit khmat bha namar baroh ar tylli ki ri dei kiba khlaiñ bor. Ka jingïalehkai ha ka por 9:30 ka Slovenia kan ïakhun pyrshah ïa ka ri Denmark. Kumba shu pynkynmaw ka Denmark dei kaba la dep jop shisien ïa ka Euro Championship, ka khmih lynti ban poi sha ka final ha kane ka kynti. Haba phai sha ka Slovenia ka dang dei ha ka sien kaba ar ba ka ïoh ïashim bynta ha ka Euro Championship. Ha ka sien kaba nyngkong ka lynti ïaid jong ka ka kut dang ha ka group stage khlem da ïoh rung sha ka round kaba 16. Katba ka jingïalehkai pat shibit ha ka por 12:30 kan long ka jingïalehkai kaba itynnad bha, baroh ar tylli ki ri ki ïar ryngkat bor. Hynrei haba phai sha ka England ka kham khlaiñ shibun ïa ka Serbia. Namar lada ngi phai sha ka jingïalehkai ba la dep, ka England ka poi shaduh ka final ha ka Euro 2020. Haba phai pat sha ka Serbia ruh dei kaba la dep poi arsien ha ka final, hynrei sniewbok ka khlem pat jop. Te ngi khmih lynti ba ka jingïalehkai shibit ngin ym lah ban ong ba mano ban jop, hynrei ka jingïalehkai kan long kaba itynnad. Haba phai pat sha ka result ha ka jingïalehkai ba la dep, ka Germany ka la pynrem ïa ka Scotland haduh 5-1 kol, katba ka Switzerland ka la pynrem ïa ka Hungary da 3-1 kol. Katba ka Spain ka la jop ïa ka Croatia da 3-0 kol, ka Italy ka la jop ïa ka Albania da 2-1 kol. Te paralok sa peit ïa ka link ha comment ba phin install ïa ka app jong nga kaba ngan sa pynbna ïa ki jingïalehkai bad ki player ki ban ïoh mih madan shibit ha kane ka app. Sa ñion ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment bad sa install ïa ka app na Play Store.